ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau Ka adventurous nyodrop off-roaders sashi scene klapen tepat ba bahkan penlong ke 6th edition 4x4 off-road challenge ke balai selintar bat ya kani ka off-road an penlong akhar sati park Tham Ribhoi district Habikir mu general secretary jong ahor uba Ferdinand Jarin mentaga singi khalai trik unai lur ajar phusau ule tho biya kani ke jinga leka an penlong ha ka shpho khatwe bakat atrik banai resau arajar phusau ulo angru bakandon hagi laili category kata kalong hag pro modified semi modified bakas stock category haga bidai bat ka bairung nagbenta ka pro modified kalong ka sanajar semi modified di pawajar stock category kande prajar Baru angru baya kani ka bayrung an kin thop lang nagbenta ka baybam baka jakasa nagbenta laisngi ka pisa ka bedai ka khusnam ha kani ka jia kop nya kali off road kan longsan laktengka Iwan hang ne ban pentip sapi ba ngendon kani ka program jongi ka off road challenge kadai ka 6th edition ya ka bangila dap penlong teng ki snem ki baladap hakisan snem ki baladap te kani kalong ka snam ka ban rio te ya kani ka event in penlam hang thi hapo ka khat satu pak ka badan hapo Tham Ribhoi district ka tarik ka ban long ka de ka shipau tarik khatwei tarik bat khat ar tarik jong banai Oktober te hakani ka event ngindon lightly ki categories jong ki nong ya lekai Ka number 1 kadang pro modified jongki 4x4 vehicle, number 2 semi modified, number 3 kadang stock category. Dia ngakot ngawer ya barok kitu ki off-roaders ki badon ya ki kali jongki ki badagi 4-wheel drive bakin wan banyasim mentah akan ki event jongi kini kadai ka snam ka ban rio bat ru kadai ru ka snem ya ka bangi pli ya ka jengdap shipau snem jong ka klub ka jongi ka klub ahor ya ka bangi set penlong ni kini ki event kani ki event kadai ka wei ka event ka bahe tam hapo ka state Meghalaya jongi ngala ban ong ru ka bahe tam hapo North East India manu snem ni set yo ya ki competitors ki bawan keleng jong ka North East ka jongi Napo Assam, Nagaland, and so on. Te mentau snem ru ni khot ni wer ya baro bakin sngobha banyashim benta. Bat ka bayrung na ka benta ki pro modified kan lang khatsan hajar na benta ki semi modified ka dei shipo hajar batam ta ki stock ka dei pra hajar. Kani ka bayrung na benta ki nongel kai kala includes lang nadam hadam Naduk ka bam ka di na kamta ka jakasa jong ki laisngi ya ka bakin kam hapo ka venue but na ka benta ki pajba ki bawan petkai na ka club jongi nginum sim bayrung ai ka bayrung kan long free na ka benta ki nawan petkai te nge weru ki pajba kumba ki la pen shongshit pen shongsngai hagi snem ki baladap mentau snem ru ngai khot nge wer pi baro banya pelatpor Namar ka dairu kata yo ya ba kadai ka syuti puja te ngangets kam ba kin wan ban pensit pensenganya ka program ka jongi hapo venue jongi kendon ki jakabam ya ka ba kila ban ki nong petkai kila ban bam hangtok bat nak benta kini ki nong petkai pat ki ba mut bandrung hapo venue Omlak babarok kendung apa venue tang ki members official bat kinong elekai nak benta kinong petkai tang ki badon ki karpas ki laban dong apa venue ti kinong petkai ka parking space kolong ka bapahu habar jong ka venue ki laban yang ki kali ki jongki usngam sa kinong job ka total price nak benta barok ki categories kan long bet sanlak te ngin sa piak pat yaki nak ka sanlak te sakawai ru kitrak ya kaba maki kinoi la kai kin ya kai mentau snap kin long ki ba kham taf ki ba kham
Yanujor ya ki senam ki baladap. Namar ngiyo i ki kali jong ki nong yelek kai ki la come upgrade na usnam show usnam. Ti kumju ngiru ya ki terak badai ban penilek kai ngi la kam pen e. Ki terak jong i ki includes ki badan haka kete, haka ki mau, ki ding bat kumta terta. Te ki noi la kai ki banwan so bah pen krek bahagi kali gi jong pi but it will be a fun and a real challenge ban test ya ka skill jong pi ban test ru ya ka capacity capability jong gi kali gi jong pi mencam senam ngiyo in total jong gi 3 categories including ki kentai ru gidon ki bawan ya le kai te menta kasian ru la da gidon ki kentai ngi aware ngi kot yakiru makin wan ra ki kali ni priang iki ani la kai te menjam senam ngi don around 56 vehicles 56 ki bawan register te menta senam ngi kermen bakan nang kham kio kan nang kham tam ya kata